Ka Voice of the People's Party VPP ha ka jingalam u President ba Arden Miller basaymaj ha ka khatsan tarik unai wing kilalit banjurip kensan ya ka Conservation Training Institute CTI ka badan ha bernihan na ka benta ban penpau ya ka jing persya ka bajur halor ka jing temu ba sop ka sorkar ban pen kala no sya ka industrial area bat ban pen kan ria no ya ka tika office kam sya mau kanu. Ha kani ka jinglet jurip ladon ringkat ru UMLA ka maulai uba Bright Star Marbanyang, UMLA ka mauring keneng uba Livingstone Karpran ringkat ka jingdon lang kiwei kinongelam ka VPP. Ha kani ka jinglet jurip, ha ka jingalam uba Arden Miller Basaymon, kilalit ban jurip keleng ki jaka trekam batru ki saudong saukun kate ka CTI, banwat benia halor ka jinglong jingman kate ka jaka sorkar, bahap hapo ka jingpet katrat Soil and Water Conservation jong ka sorkar Meghalaya. Uba Arden Miller Basaymon habakren syakilat patai kubor, ulaong baka VPP horkit hordang, kanam ailat menpenkala ya kate ka jaka syak industrial area, balada ka sorkar kale da kabor, ka parti VPP ringkat kipat baru kin hak ban i da kabor. Ulayat hu ru baka parti keladap ru ban ai da ka jingtho sya ka sorkar ban persya halor ka ka jingtmu bahadu menta kampat yo ya ka jubab bat ru na kaliang jong u kumu MLA uladap ban keren hapo ka yingdor bar tauan ban persya bat kumbal long hadu menta kimpat yo satya ka no ka jubab. Ka kubor ka basyay ka baka parti VPP kalapan pau kan yang persya bat dalay kinam ailat ya kate ka CTI bakan kelalong kata ka industrial area bat ka VPP kan yang persya ladaday da kanu kalenti ong uba Arden Miller Basayomod. Mata si ni legit kang ban wan ban jungo dalam ka jongka khamat marhadin bangi le iling bakila patai kubor ba ka sarkar MDA kala thmu ban pankla ya gani ka jaka hangni syaki industrial park te ka particle ai ka jing tho ka sarkar ba ipan pawi ka jing persya bat ba kidi ban tengkai ya gani ka jaka khamtam agi bidi ban hangni abangi phai shi ka jing long juman jo ka mariang hangni po pernihan te ondeng lai ka jing tho te ka sarkar kum bakalong kam shimla jubab ye ka jing tho te nrei hakani ka assembly ka bladep ila ra biang ya kani kamat ila tai po ka yeng dor bar thoi bat kum bakalong hi u deputy chief minister hi u bajubab upan pau ba kadang long dang ka jing kren ka balong initial stage bangi dang kren kampat don karai te nakale ko jing ni la shu sngap shwa kum tu harangkat ka jing pek perman bat penep iki score ki jungi ya ka jing thu jong ka sarkar tenoi kat panang mi kisngi ngi yo iki khobor kumbaka sarkar kan ya shakmat ban penklai gani ka jaka ban shimno gani ka jaka ban IT ban batha ya ka soil and conservation department ban IT no ini ka jaka te kumbaka long hadu menta ka sarkar ka i kumbaka le butto ban shubhatha da ka ktien kampadon kono ka written official order na kaliang ka sarkar te ngipat ngimhun bangin syukut panghaga bakren lani bania kren ba sarkar ko assembly bat kum juru ban ajing tho ni ko ban wan khnang ban pet ya kani ka jaka ban i te menta ka sila nang pen scam shu ya ka jingkut jumut jungi bangin persya ba treng ya ka sarkar nilaya ya kani ka jaka ka to khendiat menta nilayo ka jingtep bat nilai i digi khmat ru kumno kani ka long te ngi song nginom la ban pen da lele ru em kani ka jaka bat ya kita ki jingthmu ju ka sarkar ban sengi kita ki karkhana phila ban sengi ki karkhana sidui pat ki jaka tenrei ya kani ka jaka de ban e kumbakalong bat de ban khampan bha ban penjanai bat ngim dei ru ban kelet bakani ka jaka kal ai ki jing kapui ki bobon mo ki trainees ki blayo ki blami na kani ka training institute te kata kadi ka khubor ka bangi ni kwa ban kan ka basai ban nakaleng ka jungi hi nginom ala da lele ru em ya ka sarkar bakan IT kani ka jaka lene ban pen kalai kani ka jaka industrial park bat kumjuru lara ka sarkar ka thmu ban yai be shakmat ban le jubor ban pen sngap ya ka jing pen sngo ngiru kum ka parti ngin yeng be ban ja penilang da ka bo kata kadi ka khubor ka banga kwa ban pen pau ning ba kani ka por ka